Kublai ya pi baro. Sasisian biang in pensengau syapi ya kejing itu kana puris kam kabadai syapang usiar krau jutang. Lada pimpat yo sengau tunginya sengap mentah. Kani kejing itu kana kapan ketik ya kejing mot kejing perkat jongi iwei pa iwei. Da kabapan ken mauru ya ki por hendain thai lingba ki kana puris kam. Bakemnu ka ja ha ki tu ki por ha ka ba ubriu bat ki lai phomra lai phomreng kidang so thu ya kak tien ka tlie tunginya skap chu chu ya kani ka khana ha kata ka juk bat ka por la ja baladum no ka perthai ka maryang ka sni bat ubnai kim shim ashu ya ki jingshai te umyu isni myu I benai satya don satang ka jingshai berngut bernget na ka jing tingshan jong ki klur ha sahit beneng te ubriu bat umran ula lengok ngan habakum kani ka jingja kalawan ja ha kata kapor ukur menriu ula keren hakilai phomran ki bapar bat ki bahir ki barit bat ki bakraubor bat ubriu ula ai ka hukum ya baro ki balong kum kinong pau khmat ha ka jing he ba ka jing klan ba kinya lek ba kinya yeng da ka baperta bat ka shula man perbena ha baro ulai phomra lai phomreng bahkan don ka dorbar ba rengkat bat ukur menriu ha kata kapor bala butik anum don unu ubaja ha kata ka dorbar banyak perkhat perdan na ka benta kani ka jingdum yong nyet ka perthai bakim yo asyu ya kasni mensni bat ubenai menmiet kumba julong perabor kumta kata ka kubor kelapa saudong perthai hadu ubena poi ka por jong kata ka dorbar ba kumbala pertala shula kumta baro kilemi renti ha kata ka dorbar ukun menriu ula yang kentu ya ka dorbar ba ula ong lada don manu na pedang jong pi ulai phomran ubadon ka buit ne kalat bangin yo biang ya kasni bandup syai ni imat biang ka perthai tokren lada kalong ka badai nyabat lada kalong ka bam sodei inya thau buit dak muipat nang ta ulai phomran ula jubab ko kun menriu nyalong tang kimrat kimreng nyim tip ka ai kata ka badai bat ka ai kata ka bamdei to perkhat to perdan hi no mami nang ba ka jingshai jong kasni bat ya ka jingshai jong ubnai kan long kumba julong ubenriu la ong hakilai phomrat baro ka jingdum ka perthai ka dei na ka pam na ka sang kalait karem jongi kibasyong basa hakani kasni ramel jong kani ka perthai lani kibasyong basa hasun jong ka sahit beneng kun menriu ula ban biang sahisian ula ong ko lai phomrat hakmi ni baro ngim tip ni ngim sotu bat ngim yu I ya ki jingmut bat ki jingle jong ublai ubana jong na tibian na ka ai ka daw bang yo shu ya kasni bat ubanai namar kata ukun menriu ula keli na utrai kenran ba uran pen I da kadak kasyin na kabenta kani kadum perthai te ublai trai kenran ula jubam bakani ka jingdum kalaja namar ka pop kasang jong kibatip ya kabasniu bat kababha kumta ubenriu ula keli na ublai kumnu ba ule bamhok bambiang kabalapan susi ya u kat ba udang yo thia lengai ula posniu syapang kani kadum perthai bat ba ule kren bat kawai karu temen kaba idon buram bat kaba syampang bat kani ka temen kalabatai bat aiboy ya u ka ong men thau kaduan kenya ba men kenya penjau snam ya kenjam rat kenjam reng ba men kenya halo kaduan dupan da ka ba men ot penyap pendu ya uta ujing kenya rengkat bakakular ka ba biang jongmi ku kun kat ya unu ulai phomrat uban kok ngu ban long ujing kenya kaduan kenya jongmi to kular ba men ai kejing ai buram ya u kat ya ka ba ukwa kumta ula kedet thret na ka ba yo thia ba ula ong haladi pleng ngashu pos niu ula perkhat ya kata kejing pos niu ba utharai ba udai ublai trakenran ubawan pau ha kejing pos niu kumba ula pos niu ula batai hakilai phomrat baro tumi u ai na preng jong pi uban wan long ujing kenya ban syaot yala karendang
ban penjau senam halol keduan kenya ban syai biang kaperthai umdon unu nakilai pomran uban ajubab ya kata ke jingwer ukun menriu kumta ukun menriu ulakeli ko lai pomran hatu la poilut nedang don ubaja hakani godorbar ulai pomran ulaong hakmi ko kun menriu niliawan poilut baro hendai satang umalungkhoj umalungboj umdon ubaja satang mau ukun menriu ulaong ko ling thang ko ling yong to khile her kloi mami lei sau kloi ya umalungkhoj me ubasu her nasun men sedap kat to kat nepo lawan poi uling thang uling yong ba lawan lam artat ya umalungkhoj hakmat kadorbar bat umalungkhoj ulas dang ban kren uong ko kun menriu bat mapi uparamrat paramreng baidon rengkat mentah hakani kadorbar blai bat bakrau burom hakmi ngalawan kat kum ka hukum badon bor jong pi kadorbar ka ai ngan le nga ubaret kabor bat kaboi ru ngamdon uben riu ula phai ketien ko malungkhoj uling thang uling yong ula pentip persautu yami kumnu banga lala kren na kabenta ka jingdum no ka perthai bat mela sautu ya ka jing tmu bakit khia jong kani ka kam badon buram ko malungkhoj tu shimti no hi mami ya kani ka kam ba men long unong sai nong theu uba men IT la ka jing im na ka benta ukun benriu ngan bujai yala ka jingpla ya ka pop ka sang ya ka lait karam ya ka rengkang kepalat ha kata ka jing kenya syayam jaus nam halo keduan kenya ti kan long ka jing aingu aidem rengkat ka yam ka ut jonga ukun benriu ha ublei trai kandan unong hukum ya kata ka jing yap jing du jong mi halo ka jing kenya ko malungkhoj to ko ngu banlong ujing kenya jongi ukun benriu kumbala ong terter dengan ai hame karyam kabeng ka jingdang ka jingsien haka khlie jongme kum ka jingdang kesiar bat ngan ai ka kup kasem kum karandia muka ka banat ka puta haka met jongme bat utdong urnyau ngan ai bamenlong ru ubanang haka keni ka pawar bat na ka keni ka pawar jongme ngan tiap manga ukun benriu ya ka jan miet ka jan syai bat sakhot keteng yami umareng on umareng yap namar men umlong shu ubalungkhoj lumbai namar mila deng mila sien mila kup mila sem bat umla yu isu ya ka do ya ka sieng kumbalong menta ti kumta to ko ngu to men yo ya kita ki ai kumba ngalakular laong pat sa usiar ko kun menriu ko lai phomra lai phomreng nga umalungkhoj malumboj ya kadeng kasien ngamdon karyam kabej ngamdon nga lingbiang tang kado len suda nga kiyu nga septing ya unu uparamrat paramreng bathap kemdo yanga ubamla ban phet ubamla ban her namar kata nga songri hapok nyut hapok sanyum babnyap bathany tidak ka hukum jong kun menriu rengkat jong pi ka dorbar ba pilai pha yanga ngala sotu ya kata ka kam bangala terwa ukun menriu yanga hendrei ko lai phomra lai phomreng hakmat ukun menriu tu yasngau ba ukun menriu unle ya kita kiba ulakular bat ngaru ngakular bat ngamon snobha ban IT yala ka jingim tikat kumbala bu lakren kun menriu tu kan long kumta hanga ti lakem ketien sa ubun riu da ka baong ngalalum sisya ka dorbar dosya ya pi ulai phomrat lai phomreng na ka benta padum kumni ka perthai kumba ngalabatai hakmat ka dorbar bat hadu kini ki kentien bakhat du jong umalungkhoj bakan syai ka perthai da ka pendap ya kita ki baro kumbale keren pendeng ti menta tunginya prasua nakani ka dorbar banya yo bam yo thia pentengan yeladi bat phin sayo sneu ya ka jingkin i ya ka phawar umalungkhoj lai sien lai por artan saya khi na bathia na badem nadu kata kapor hadu menta menne tang syukun i usia lai sien lai wat chua ban kenjat sai kedar ka perthai ka mariang
kani ka khana tang kilong shua man shua kala poino sha ka bakut